Kajing puli na kasiti jong Paulus bakud siyaw Titus. Kalnong maningkong kadakot maningkong hadu bakandai. Paulus yakri jong ublay bat apostol jong Jesus Christ. Na kabenta ban panroy kajinget jong kibalajit ublay. Bat ya kajing tip jong ki ya kajing shisha. Kabaya day bat kajing rublay. Ha kajing kerman ya kajing embom jukot ya kabau blay. Ubom julam ler ulakular. Nadu kijok barem baja bat hakaya balamang ulapan pau yaka haka ketien jong u da kajing yalap balapen kamti hanga da hukum jong ublay nong penim jongi hau Titus ukun be jonga ha kajing yet kabangi yang yet lang kajing ai bat kajing suk na ublay kupa bat na kres jisu nong penim jongi day na kane kadaw ngala ino epi hakret bapin depan baik ya kabadang juna bat pin thong ya kileng do haman lakasnong kumbang alapta ya pi ledau tau briu long ubak lembut nam utanga jong kawai ka tanga bat ki khon chung u kilong ki banget ki bom sha kano hagajing pathar bat ki bom tam sneng namar u bishop kum usordar chung ublay udai banlong ubak lembut nam umday banlong uba sarong ne uba khoi ne uba bu kiat ne uba yesho yadat ne uba khwan mentoy henry uba khot basa uba iet ya kajing bha uba tip briu uba shida uba khoj uba tengkan ladi uday ban bat scam ya ka ktien ba shisha kumbala hikai ba kumta unla ban ai kajing kentu ha kajing hikai ba shisha ban penduk ni aru ya kitu kiba saila ya ka kaktien jang utrai kasam arpusau kini kilong kipai kibawat ya ka khamat jang me utrai ka jang utrai kalong ka khandeu bat ka jingdap jang ka perthei bat kitu kiba syong haka dei mau balas seng ya ka halor ki duriau halor ki lapan scam ya ka kini kilong kipat kibawat ika khamat jong me kutrai manoban kiu yo lu mutrai manoban yang kinjaka kentang jong u jang uba khot ki kti bat uba sngur ka donut uba kamen siam jong u kampai shaki e ki ba thala kini kilong kipat kibawat ika khamat jong me kutrai ki jingkar khun sayo nau trai bat kabainong badai hok nau blai ba pen im yo u kumni kilong kibri kibawat ya u kibawat ika khamat ublay u jakom kini kilong kipat kibawat ika khamat jong me kutrai kajing pelena gospel bakut kat kom Lukas kalnong bakhat nyo kat khat ka baningkong hadu ban riu uji sulong halaki sunran kijing pencoy ban lepop kinwan klempem Henry Cordet yauta nau ba kiwan kanjen dala khampa yauta ladate sadong urndang jeng u dau mau teliat bat ba en peno i u syapo duriau ban ye kaba en pelong yo wei ne kini ki bariat ban lepom to sumari ladi ladau para jeng piu lepom to sneng ye u baladau kala ke bamot to mab ye u baladau lepop persya epi henyau sien ha kasisngi bad wan syapi henyau sien bad uong ngakala ke bamut pidei ban mab ya u ya apostol kilaong ha utrai to penroy ka jinget jongi bad utrai laong lada pidon ka jinget ka bahe kat usembai sinapa pila banlong hau new ding so lengkur to jenrat yaladi patathong haduriau bat en kongo yapi ke gospel jong utrai